Haka video ka bang ila pelat menen ha channel jong Front Media ngila banyo i ya ka sur jong pat ba halor ka VIP culture bat ha ka video ngila ban yo sngow ba ki babon hi na ki pat ba ki persya ba ya ka VIP culture la ne kata ka jingya jong ni siren ki kali ha ki jaka traffic la ne ha ki jaka ba khamnya ki kali ha ki surak te hakane ka ka video ba manta sing in ya kran ru bat ki nong yalam seng balang bat kumju ki nong yalang jong ki seng san partai ba pher ka e ka jing snow ga jong ki bat ka e ka jing ong ga jong ki halor kane ka VIP culture kum ka seng hi ngi sokhya adu kata halor kani ka jinglong jingman bede be kani ka VIP culture kabala long penban kata ka jing thut ya ubabun balang kham tam be upat ba lading ipet ya ka traffic ya ka jinglong ha ka traffic mo ka jing dheng kali kham tam be ang ne po sor shlong kabla wan ra ya ka jing thut ya ka let kawan jong ki nong shong shnong ki jong kani ka sor shlong bar khoi bat jong ki bri ki buan don kam ne po shlong ru kham tam be ki por ba long school ha ki por ba long tray kumju ki por ba wai school pat ba wai tray ndrei ka ba iling ngo pat kalong ba kita ki so called VIP ki bang yong kita ki bri ki ba kham kongsan ka imlang ka salang la kalong ki minister la kalong ki MLA la kalong ki officer but kumjurum de tangki officer wat kini ki military personnel ki badan hang dia po shlong rung iba makipat la da ki don kam ban let na ko ke chaka kim khenchu ya kata ka jing theng kali kim khenchu ya ka jing e ka bangi kum ki rupa ba ngi kendo ngi haban shong surok da ki kenta ban ya nya ko ke chaka wat tang hapo sor shlong ru ti kani ka jing le ka jong ki ka pen iba kini ki brio ki pelong yangi ki rupat ba bakandon kata kajing ya pher apreng kita ki brio ki bedan kabor la ni ki bedan ka syuki bat ngi rupat ba ha kajing sisa kumunong shong snong jong ni ka jala kumu unong siu khajana ko mangile bang ki surok ki di jonga ba jongi lang baro kum ki nong shong snong te kam di bandon kata ka class distinction apreng jongi kum ki rupat ba jong kita ki brio ki bedan kabor tengi nakaliang jongi ngiso bangin penrem ya kani kajing long kajing le jong kini beri ki badan kabor ya ka bangim la ban pediang dalele ru hajing sisa ka ngimla ban ong ya ka tu kajing jahi ngamla ban ong ba dei manu ba bakla dei na kaliang jong ka seng hoi ngi sokhya ngi pha ya ka khobor solam chaka long yin long sam jong tu samla bla ja hoi ngim tip la ka kata kajing ja man ngim dan ka jaka ngim tip manu ba dei manu balat dei na kaliang jong ka seng hi ngi shulong concern ba ngi sokhya ka ni ka VIP culture ka bala long prevalent ka ni ka jala ka jong kajing ong ba bahap ban poi ha kata ka festival ha kapor ka babyang andriu shiteng gu makapor blabu lada ka long kum ta kajing ai jing mut ka jongi nalang ka jongi kini ki brio ki badana ka bor ki minister ki jongi ki nomi khmat ki jongi lada phi kwa ban poi ha kapor mi ru ha kapor ka babyang kan phila phitip ba phihap ban poi to ka jakan andriu shiteng la ne kat nu kapor ka badewen bu tel ha ki bakum kita ki por ba phihap phitip ya ka jing jangai jong ka lenti ka bana ka jaka ka ba phi phin mi ba chaka jaka ka ba phi phin poi teknang bu phin poi ha kapor ka babyang mi ru ha kapor ka babyang kan na ki yin ki sem ki jong phi ni ki office ki jong phi khanang ba onda filapoi hasurok ndala don ka jing theng kali ki pulit traffic ki rupat ba ki ban ran sharut ban pelat sharut tang nam ta jong phi phin ya churum chaneng te kani kalong ke ek ka ba ngimla ban pediang khap tam ya krisen ha ka risen shar pat ba ka mangi ong namar baro unong shong snong hi udon ya ka jo ka hop kamut equality before law ngi ong ka jo ka hop khmat jong ka an te ya ka surok ru ka ba kadai ka public road kadai ka surok jong pat ba tingi don ya ka jo ka hop kan kamut ba tang kita ke minister tang kita ke officer lani kita ki beri ki badan kabor lani kita ki bahaya ngasam ngi imentar umde tang ki minister wat ki bahaya ngasam jong kita ki minister ki bahaya ngasam jong ki military jong ki pulit bukan ter ki ak ya ladi lani ki lek men lek ya ladi kum kita ki beri ki badan lang kabor pamakiru ki penpa eta ki siren banyak keleng nyo ka sor shlong da kajing pen i baki bun kam hadu kata-kata baru upat ba hab ban ya syarut maki kinya na pedeng kum kita ki makum ti ki beri ki bakong santam ka imlang salang ya kan ngim ban pediang dalele kum ka imlang salang kani ka jingle jong kini ki brio hak jing sisa ka supreme court hi kala de ban rai kala de ban ong ru bikidan certain categories of person kemudian tang ki brio ki badan yang hak constitutional post ki bala ban don siren banyat hakilenti singkieng kum chief minister jong ka jala kum governor jong ka jala la chief justice ba kum ta ter baro ki minister baro ki officer ki lak ban pendon kam ya ka siren rehang ni hangi pan ngi iba baro na kita ki brio ki wat ki bayi ngasem kum ru ting ki pendon kam bakla ya ka bo ti kani ka pen iba
kadon ka jing pen ken wat ya kata ka jing betha jong ka Supreme Court but mdei tang ka Supreme Court but ka Union Cabinet jong ka sarkar India ro kala de ban penmi ya ka direction ba kinu ki beri ki balak ban penan kami kita ki siren la ni kita ki red light haki kali ki jong ki kenang bikin lak ban ya hapok surok namar ba kadon ka protokol namar kadon ka jing pen'i ba kadon ka threat ya jing im gojong ki bakum ta ter rehang ni hangi pat ngi iba wat ucharman mubabat ya ki corporation lani kita ki committee ki council ki deputy chairman ki co-chairman ngi gindaya surok ki kali ki jong ki bu ya ka bot bantu ucharman jong kata-kata ki penpa ru wat ya ka siren ban pen i ki long important hadu kata-kata tikani ka pen iba ha ka jala ka jong i kumba ka long menta kadon ka complete disregard ya ki an ka pen iru ba kadon ka jing le siliang lani ka jing kadon kata ka class distinction apa yang kita beri ki bedana ka bor ki bedana ka sarkar ki bedana ka syuki kum ki officer kum ki minister ki MLA bukum ta ter bat yang ngi uru ba ubang imdan ka bor ti ya kini ki ba nakal yang jong ka sengi ngi la ay ka press statement ke jong ngi ban ong bangi penramjur bat ngi kentu ya ka sarkar jela ba ka dei ban pet ban pentri kami kita ki regulation ni ki an hakaju kalenti kumbaki penteri kami uru ba ha ubaya ha ba uya yang hak surok kumba kalong himantamo lada dei shisha maki ki bedon bentah kata ka banten ra mah kim kumba ki ong bakadon kata ka hit and run case yo tu samla tengah try ka an ka kasai yo briu ba le ya ka kam bakla kat kum ki kendon jong ka an ki betmai mentah ka BNS Act BNSS ki pulit ki investigate lani ka kenhun pulit ka investigate lani ka batok kit ya tu kam ki ban pengat ya ki haki kendon jokaan but ai baka kuat kan rai ka yang bisa kan rai pan la kita ki pulit lani la kata ka kali ka ba kita ki pulit ki syong ki babut ya minister ni ya no nuru la da ki don ki sisa ha ka ban shim ya ka jeng im jong we ni ki samla jong ni ka jala ka jong ya ki bakum kita ki briu la da ki la le bakla ki dei ki hap hi ban sha pen sitom kat kum ki kendon jokaan haka bakat du hi ka ban yale persya ya kanu ka kata ka jinglong jingman la ni kata ka sistem ka belong persya hi ka imlang sa lang ka syong hi pa ba pi nga kani ka long ka jing kentu ka jong ya kini kibri ki bedana ka por ba wat penpoi hadu utau put baki pat ba la da piya ya surok kin sange bat kin pen sange ka kali ka jong pi lada piyat palat uput namar habakut hi ndalapoi palat kata ka jingle ka jong kini kibri ki bedana ka bor kamtam gitu ki bomdei hiru ban le what chief minister governor kiwi ki let's say kindon ki bri ki ba let's say na ka police department na kinu ni bor ki ong ki don kam ya security ki don kam te escort ngi so thu ya kata let's say ka don ka threat ya ka live security ka jong ki ndai don pa kibri ko mga ong pi what ki chairman ki deputy chairman ki pundon kam bakala ya ka siren te ka bom la ban long ti yo poi uput baladang iyo ka kali ke jong pi ko merupat ba yung pensange bat hakata ko pola dingin pensange yo kalong penban ka jingle aranya pi kalong penban ka jingle aranya ki bahay ngasem ke jong pi ya ka ba ndai bangi encourage si pat ba bukan le umtan ring yong ba yo ka poi ka por bagi pat ba kilang ya ka jingle bahe jong gini gibriyo ba bagi ya lenti ha surok te shua kata ka poi ka por kan poi ngaso bagi hak ban so thu ya la ka jong ka position ya la ka jong ka kerdan haba pim dei hok ban penon kam ya ka siren wat penon kam ka siren haba pim don hok ban penon kam ya ban ya bahe surok wat le ro kum ta namar ba ka thut yang ni ubabun balang kum upat ba jong ne jalla si kum ka protocol ma masih ong na nakaliang ka sarkar or whatever provisions is there under the law kan kum masih ong ba pol man hangani runga don kita jingin ba ki VIP is required to go everywhere ka demand ki pat ba ru ki don kam hi ba masih ong no for formal occasion when I say formal occasion means ka occasion ka bade jong ka state level occasion ka ba pidon kam mandatory ba pindon hang to ki VIP ki don kam man yo ka escorts na first and foremost not just for security reasons but for many other reasons ma makin poi ki kam ki on time man chu ong no handai the problem is lately especially in the past 7 to 8 years mga pet mga ken kalalong ba baro khot ki la long kumala ki la khwan lu de to ki jinglong VIP pinapet tangi ki kaliru mantaki por especially kini ki sansnem mantangai what vice chairman na deputy vice chairman pila suthu kadno level kumi ki turu ki la sangbo de tu itu kad ibasao itu irong tho ibada kaksiar itu di renong kumtu sedang display bangang ada utang ada ni
katu ka culture kan kadi ke bas niu ha in the sense kas la shulong no ka ba phi khwan ban yo ban pen i ki brio ba you have a certain social standing te kani pan la da phi pet mde e bong ba yo bale tang gitu mo kani kelas tang na ru na jurong I mean deputy commissioner wah tho se kan template bo deputy commissioner kalau shu peni te ka jing kwa ban pen pau si ki pat ba I mean hadu kan no level deputy chief minister are Minister of this affairs, of that affairs, chairman, vice chairman, katu shipni ba katu ka VIP culture kalalong way too much te. Pimnan kan ti ban i hadu kata. Te na julong katu pan lada fingi pej pan kadai kani ka balai ba kibriu kin sa stang ban isi bahaya katu ka culture menta kalong ba kimdei shu tang kibriu ki bala don kam ya katu ka service te what ki bahayang bahasem ro kil astang ban shim menta men ude minister tu pararu yo te ka kelok do yo ka kemiru yo ki khon ki ktir yo te hang tu kijing ta yong li tanaya kran jan bor os khandan sunan kijing ta yong te na jurong jong kata so ka bu itu ki name plate so ka penan kam ki bam dan ka standing a ki shio ka category u ki yo ka category u te ka shulong katu kapen shuong kapen bitar mo ki paj ba benong khamtam ki paj ba ete ki sngo bitar hi ken kat kijing jonga kalong ba what dia kani ka security ne what dia ni ki panchu ono ki escorts ki rude what dia ka jing kawai lama jong ka kali rumah kidan ki protocol kidan ki occasion ba phila ban sai kidan ki occasion ba what the few minister phimla ban sai te kala da dan ka jing tho hi ha kano ko por phila ban panan kam ha no ko por phimla ban panan kam handai man ta por pan ngai kumba la shu panan kam pathar phi phile che police bazar phil am chu ong no ma ngile che yo sha hadru la khap yalam lagi escort khap yalam lang bagi security pamut kum no hadu atu ta kabam la long kan katu para shupan pau ba lesi katu ka culture ka balong sa kadik sa kidakhar kala asdang man wan shani but lesi ka jing kwa jung kini ban pen i perthai bangi la dei way ni ki way katu kan ka pen i ka shupni ba ka society jung i machu ono ka imlang sa lang jung i ka kala asdang ban pat te kala asdang ban long ba la long hanga mai mo machu ong na da katin khasi kala shulong ba tang hanga ba ken kila kwa pala man pen pa ka tu nga thangi di ban pendu phi ban pendu pa di tu ka stang hin na jrong kan ka stang hin na state level ba what do chief minister dei ban ailat te hadu kata kom kalong ko politics menta ba ki kwa pala di ya ki brio ki batre ya ka parti jongki bakin yo nam bakin yo buram te ki ailat palat ken te ki ka shulong be bakila jam palat na jrong ba kim da sim khia shu kim da pet than shu man hakne nga yo sko ba wat bakren na po ka police department ro ma na po i kong nong rang yong ba hapo ka handu banai ngin se pet nginum ailat than shu wat kata yong yo barok khaju handai ila ne imla ban le kata ka shong mo namar ba mai iru kandon hi ka compulsion pat na po ka political te ka shong be ja ka sarkar ka bapinya ja ka singi hi kan lada ka sarkar ka kwa ban ai mon ban ai lat pat ban ai yat pathar ki ne te kin nang ya hi kum ne lada ka sarkar hi ko ka kem bat ba ka te la kam ha te kin num yo ka man ya hadu ka ne ken kum ka long ta namar ba ka imnak sa la ni khap ya pe hi ha nai ong ka supreme court le kam shna hi ka protocol ni ka order ma ka an kala don lupa na po ka policy hi I mean ka ni kala mde ka basna tang nang ni ka lawan na ru na Delhi hi ma kila don lupa ha ka no ko por philawan panan kam ha ka no ko por ka kipulet le ki di man subut betang ya kata kipulet ru na ngai janga kat ka jing su tho janga ki don hi ka compulsion ba ki kwa ban le ya kata ma handai teng but bon sien mentana ong shoot teng mentale bon sien atharai nga kal ade ka political compulsions kan wat makiru kimna ban le e namar ba ki ba hajrong kila shu lo no kila shu darab jot be ki bri rajong kila shu ailat be kat bakin ne te teng le se wat na kalyang ko pulit ru na kalyang ka department ki police ru kimna than shu ban te la kam kan kampat poi phi hadu kan ka culture nga kan ma na du men chom dai man thai long na du por bing dang rit mangi ru ngi ju kan ma hi ho ai ngam ong bangim penan kam kan kidan ki por phi dan penan kam man ka but you know phila che assembly let's say kidan kini ki state function mo public flag hoisting ha pol republic day
ke pi kapoi ha kapor ba biang namar ba kala don ke protokol ha kan protokol man dia gitu tekum gitu ki judge occasion pi hab hi man penan kam mo mende ba om ba pem hab penan pi hab hi man penan kam hande not to the level kam kan long mentaken ke bila asu pathar te pi kat sebapai ban stop ya kan ni ngai ki pat ba hi kin khap ya raise more and more awareness ban shu ong no ngi khap ya klan hi ban protest kajing protest jungi ru kade ban kham klan kan gam in the sense mde ban ai lat than teng ki kali ki ba phim yu i manu ba shong hapo ki bam dei hi ki kali ki ba le se tang kalamaru kadan ki kasaidan ki pen me kumi gitu ngi pajma lada kawan ki ambulance ki di ban shoot shurut da kiwan kum gitu di ban yang kenang pen ban kalong nok ta tapi long ban pen i ka protest na kaliang jungi kan yang kenang tu na ya la di ki ban ya sepet kai manu ban mi long ngila kal adai te kapor ba let's say ngila hablong hakata rukom kum bajulong menai mentai kan like in the sense kinom ikmat jungi ki leader jungi ru kidang sngo kan ba kidang dei lang kum ki pajba kum belong mata tapi kila long kila ya ki cm te katu kan ki ba pen isi ba kani ka VIP culture hi kamdi ka ba itnat but kani hi kadai kami na kani ka colonial mindset jung ki breu hi mentangi im ha ka democratic country ka reason shar pai ba ha ka ba ka don ka jing kita ka equality te ban bangin perpetuate ne bangin wanra kani ka VIP culture ha ka ba kilik badon ha ka bor ki la ban penan kam la ne ban kham le ba he na panong ya ki pai ba ti ka bom internet na kalian jong ka voice of the people party ngi long conscious ni te mensua ka asam bajar arpula he tu ko po ba kelas jang ban ya thau ka sarkar ka bom dei jong ka ba kham tu thup ya ka NPP na kalian jungi ngila bu iki kendon ladangi thau lang makan sarkar ki thau ngin thau lang halo ki kendon but ka wi na kita kendon kolong ba kamdei bandon ka VIP culture te kata kali ka ba ngi la ya keren bana kapor ngi ngimju penslori kene ka VIP culture but dei tang ba ngi penslur but ngi ale hiru na kalian juga party bangin ngin pinwi da kanuksa na tagara pun ba ki nomi kmat na kalian juga voice of the people party badan haru menta kimpat kiki ale ban im ga jing im ga ba ya dei ba pai ba he kani ka VIP culture khamtam ha ka hadu bakan don ga jing yap jong gi breu but kani ka VIP culture penap ba kami na ka tu ga jing sngo ba ki don kham halor ban ya ka hi ka dei ka tu debat penap ba ki don ki bale ka VIP culture ya kiwi kim sha ban ai parking in rei ka kali sarkar lanek tu ki kali jong ki ba he bahan ki penyang ha ki cakap bom dei ban penyang phi ko tu ka kata ya ka jing jing perkhat jing pai ba ka kata ki jing sku jing pai ba bat ka wanra de ya ka tu ka jing sku ba kam don ka jing ringkat hi ka tu ka bat ka kawi hi la banong kolong irritating but ngam tip atu kata ka jingle VIP culture lene ka VIP attitude kalau jongki ka dei ka por ba ki don official duty ne ka bom official duty ru ya ta ya ban question te kawi kalong ba kani ka kila banong ba ni khambun kam hoi ya ta te baro phai kia ba bun kam kai ka ba ngila ban le kalong ba ngidei ban pensuk de yegi pai ba kai haba phi lon ala da ki break ba ki VIP ki wan rai ti ka VIP culture da ka ki snow ba ki khambun kam maki ban ya ki we te kamut ba ka dei lu ka duty ki jung ki ba de ban pensuk ban pensan ja ka ru kom im ju ki pai ba ki nom phut da ka ta ka jing ka ke kam ku jung ki Fi nomor ba kan ka VIP culture hi kelong bakarong very irritating ya kata te. But kan ni penlap ba kan habla don kan ka VIP culture don ting wat itu ki ba don kabor ki bompat dei ban long ki bompat authorized ki ban penan kam ya ki tu ki red lights mo ki ai ki siren ru ki penan kam te ka tu kam internet fi
misuse. Kalau definitely misuse. Dia penlap kini ki kali yang pen page ditang simple ML01 ki pen pai ki siren. But ya kum gitu singi sha la dai ban sim action được kum ka an kin. Rai penlap ya kata kan ke VIP culture what kan ke jing ta yit yong penlap ke jing ta yit yong dia ki kali ki berit baria ki bat dai kali bi dai ki behe bahan ki kalaj te kani kami tenat te ke ek bahangi don kam hi ban wan rai ka long ba kata ka equality before law but equal protection of law ni don kam mai apa tang ni bang ki bom long entitled te ban le ndai na ba ki kan ka VIP culture kata ki mong ipi la sedang ki bana kli ki but sak ki satrai but kani ka VIP culture ka hiar satu ki barit ru te penalap balai ya kata ngi pakai hiar sudah baru pilih seki office sarkar ki nong trek sarkar habaki don office ki dei banyara pi ki pai ba ndai bon ki pai ba kham tam ki por balai no ki complain the attitude jong ki nong trek kam sarkar balai maka tu kami nak VIP culture kan ka VIP culture kam dei ya tabah pen pak siren ba pi ki yeshong di red light surak karung de wat ha kar kom trek kam ha ki office ru Nambar belas dang na jerong. Tika ni kalong kembab beteng ya kata ka colonialism. Wat la dangi la yo jing la lu na kita ki British mo na ki sukar pareng Henry minta bade ni mi da kita ki colonial masters ki bana po hi kan. Hang ni kembang ngila statement. Kawai kalong ba police department hang ni ka di ban kampen ya ka terpeng kampen be yo but lum khang ban le ya ka badon kam te ndai penlap what ke police department hiru ki pen pak siren na phi page gimdi ki tu ki long no ki escort ke kala ni ki bri bodong entitled ya tu ndai penlap ki ordinary police vehicle ru ki pen pak siren ngai ya kata tin maki hi na khamat ki lalam ti ya tu don kam kolong ba ki badai ban bat ya ka an ban pen ya ka an ndai maki ru ki long part of the problem ni Tika tu korang don kam banwan raya hi ka systemic change ya chung itu ki badon kabor hi ba kidai mansuthu ba kimdei ki colonial masters kidai ki 7 chong ki lana ki sakri chong ki pai ba but ki don kabor kat kum ka constitution but kat kum ka an but kidai hi ban ngai kat kum ta kan ya kena culture ning kong ki ban change wana ki political class wanala change na ka political class Nakini ki minister kini badon kabor te ultimately ki la bante lakam yakini ki badon chapo te ningkong hingi don kam ya tam but kawi hi ke dei ba ki pai ba ki dei men resist ya kani pi kawi kalong bai kinu ki bri ki ba pen i ka tendency ba ki don yakini ka VIP culture ngim dei ban encourage hak society kata dei ka ba ngi de men ken ba krong ba ngi gi pai ba ka bor ka demokrasi ka di ha ka kri jong ibat ngi dei ban question ya kata kan ya kata ngi dei hi ban su thu ba ki badon na ka bor ki kham bun kam hi kata ya kata ti ka de acknowledge fact hi and dei kamut pade ba kata ka jing bun kam jong phi kan wanra hadu uput ban don kata ka jing long no ka jing susi len ban wanra jing ya ki pai ba but kawi kalong bakum betul jingja ka ek bangi khmil pihi bagade bandon ka free and fair investigation but ka police department hi ka ban long ka ba yo ek jingsania na ki pai ba ling ba ki kam ki jongka